Hakasi balang jong katayo ginomi kman jong gi school managing committee bakan thoplang yaki headmaster headmistress na ki school secondary but higher secondary SSA but ad hoc school ki bapanya de ki mission NGO school shiman but ki kiwe ki da pelong ya jingalang bala pelong da ka Meghalaya School Welfare Development Association Sengkami Hari Khasi Free Morning School New Nongston West Khasi Hills District Haga jingalang lekran bat pheliu jingmun halor ki mat bakong san ki ba ka kenhun kala debbo da ka jingtho shomenri ka tanat jong ka pule puthi na do men ha ka saw torek wi yong ar jarpsan ya ka bala yo banya kren ru ha ka spau torek men taw banai ki mat bakong san ki kenthop na do ka jing ben ben ya ki rukom penya school ka jing rap pisa na ka benta ki secondary but ka jing kan dia kordan ban pen klan ki primary school ban yarap kerpang ru ya ki no hikai kat kum ki kerdan ba ki don but ki la jing yarap ya ki school kum ki uniform ki la jing yarap ban pen bha ya ki school but ki wei lai kran ru ya ka jing dan kam kum ka jing kerpan ban I tho no ya ki school baro ban on kerpat ru ya ka tanat ka pule puthi ban shong piang kham kloy ya ka recognition committee ka badang shudap shong hau banai rampang araja apsan layak ran halor ki school ki bam tre ni menjur ban IT ka management shak education department chong ka sarkar jila Meghalaya ba ka association kala shimru ya ka rai banikran bat umentri rang ba ka jila Meghalaya ka tau konrad ke sangma habe dei bat ka te ka phang ha ka jingalang ladon lang uba HM marbanyang uba batru kum ulampang ka kenhun Meghalaya School Welfare Development Association ba NL Mar Siang Bai ba Hope S Merthong balami khaman na ka West Khasi Hills District ba Reston Merthong ba mi khaman na ka Southwest Khasi Hills District Eastern West Khasi Hills District bat kiwe kibla lam khaman ya ka te ka jingalang ya ki president ki secretary ane ki head jong ki school ngila ya phliu chibot bha ka bedei bat kisan pli kimat ki ba mangi ngila bo ha ka memorandum ka bangla da summit sha u education minister ya ka bangla copy ru sha u chief minister bat kiwe de halor ka jing ya kran yang yikini kimat ka bangla panchai ru ya ka ai ka ba lami na ka chia kran ba education minister ka spotrek de na kalyang jong ibadan ha ka jialang ki banjur ba nakaliang jong chief minister uday ban sim ya karai kabadan kam na kabanta kajing bha jong ki school baro kumbangila kumba nakaliang jong ka asusian kasi kendu akitayo ki banwan ban budien ya kini kisantli kimat kibangila dep ban persai ba aswa de shu nalor kane kamat kadan koi kamat kabangidang ya kran mentan kadai hakabedei bat kini ki SSA school kumba filai I ba ka jingpan ban simti ya ki school SSA ibala penia da ki shimat da ki mission ki NGOs pa kung tatatar ban IT no ya ka management sya ka education department de halor kane da kalang jugi ngila ya kran sani bha na ka banta jong ki school ki bam kwa ban IT mo ibadon hakane ke jalang ka banta ki de ki school ki babwa ban IT ya ka management ya ka education department namar ki de ki school ki bala establish ki bala sanghi daki na bastang na miswa kunga tatar te halor kane kawai kamat ka bamangi ngikwa ban terwa ban nekran mentabat ka education department na ka banta ka recognition ya ki de ki school namar ba ka ai ka bangi ngilap kalong ibabun ki SSA school hi kide kibam simio ya recognition wat lada kane recognition kalong kabadan kabha ladang ya phai kat kum ka RTE wat ya kini kintup ya kini ki school kiba de ki edit school ka school recognition hi kadai kabadan kam te hakane ga jingalang ngila ya rai bangin ai ka jing tho sya ka education department bahkan batha ya baro ki DSEO dan SDSEO bakin le ya kade ka benta jong recognition ya ki school khnang bakan pen scam bakan pen tikna yang ki school balashai lada
ka sarkar wa kamtre ban pentri kam shu ya ka SSA ha ki school jongi lani la ka SSA kam dan shu kumba kalong menta ke education department kam itu ki school jongi official day namar ba ki school bayo jingirap na ka SSA kidan tang hapo kasimam te dei na kaneka da bangi kwa ba ki school jongi kinde ki bala recognize da ka education department leng ba ka recognition ka ba ki badle te kani kadai ka bangi nge saya keren mentan syahwat bat ka education department bahkan le no kloy ya kani ka benta te ya ka benta tangkat ni shwa bat nge saya keren biang hadin andang le kendo yo chief minister kublesh pon